Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajingsoy in the club transfer kabalani hadu khandai si linter balapalong da Kashlong Sports Association kalapoi syakabakut ha kalai pautrik uyayong arhaja apusan ha kaba ladan hadu laispa lai puingut Rangïalehkai watla kani kajingsoy so skular jong Rangïalehkai football ki badan jingtmu bandet yaso syakiwe pat ki club ki bathamai kelas dang nadu ka arpuai trik uyayong arhaja apusan henrei ki lalong ki baduna bha badaitat hadu kani kasi ka Khatduh ha kabala sakhi ya kajingtut Rangïalehkai ban pendap ya kani ka jingsoy so skular ha kami jong Kashlong Sports Association ha kani ka si ka Khatduh kiladan hadu shispa arpun reungut Rangïalehkai ki belawan ban pendap ya ka jingsoy so skular hadin balakut kapor jong kani ka inter club transfer nakal yang gidikot Kashlong Sports Association kilasoy ya ka muhor ban pinskam ya kani ka jingsoy jong ki laispa lai puingut Rangïalehkai ki Rangïalehkai na ki club ki bathamai nadu ka ayom ka banwan Halo. Ayo, dosa. Masih betul clear Hima. Hima. Number 1 to 1. Play. Start transfer. Rajui perima teh.